Shugor nakaslem jong unongsan hima. Presiden kehenyo terap Youth Council uba Robert June Kharjarin ula berten je ke sarkar India la kaburam je ke sengle no ni kaburam je ke yeng dorbar thawan namar je ke ketin khasi la de menjur de ke MLA yeng dorbar Henry menta ka sa satang ke sarkar India pakan ai ke jing itu no ha ke kernit ka bapra yakini ki kentin uba Robert June ula keren ha jing yakhi ha Delhi balalam khmat ka khasi author society ka balalong menta ka sngi ha jing senran lang ki seng bhalang ba pher napo ka ri khasi ki ba kinthop ru ki MLA bat ki MDC ki nong hi kai bat ki reu pat ba uba Robert June ula ong ba ki don lai tili ki kte ha ka than chatela mi ngi bala itho ha ka kernit ka ba phra ka wei ka ktin Assamese ka bala itho laslem bha kawai kaktin kadai jong ki Manipur kabakili akhi ha Delhi ban sha set patok hadu khat saus ngi bat kawai pat kaktin kadai kaktin bodo kabapenkhi da ki seng le no kumta ulong bala da ka sarkar India kam itho no ye kaktin khasi kabala menjur da ka yeng dorbar thau an kamut ha ban jet da ka linti ban rung sha ka kam le no Kudai upat kasih bayar, hoi kau, hoi kau. Các tiền nông mấy nông pa bắt đằng na lá rừng pei chính seng chính cào bạc kia cần ai ha pi hang à ôi kêu ôi kêu ngã quả bắt đong hang ni ngã quả bắt đong hang ni cô para ri jong á bagi baro yaki bapi baro ngin lei phai da jing muja ôi kêu Pak Jongi yaki MLA Jongi baro genya snokti ban penrung hak kredit pra oi lama Jongi parti hui lama Jongi parti baro kin bu sedin kajat penriu hakmat ban kentiu ya la kari oi Kaktian kasih KAS karai rangba oh haka kernet bapra to das ngau ko mai India dajer da to tien kasih katra shongnyaกระทอกเงินนังเป็นคราวโอ้ยบุญเสียนละเข่งกูงอบุญเสียนละเข่งกูงอเสียงอิวบิวัดอูลังซากะเตียนกะดนกะบอดกะเป็นขี้อยู่เมาเสียงบาโอ้ยringkap uo rendi ing makir isi bidi hasngap katien kasih kahir hapo Delhi ya kasih author society kabalala ban penlong ya kani ka program ka bakit jingmut bat kabadon jingmut hadu kata-kata ladon ki bakaran jamdau ki boong balada ya teli ukun nyo trep ka perthei kalawai reha kane ka sngi ka jai penreh nyo trep ka thau history baha ka jingya teli ukun nyo trep nyin pedrong ya ka ten ka si ha ka chedul ngam dan sho kano ka jing artatin habakum kane ka sngi ka menta
Laka Sarkar India kasngap nekam sengap la undar-unda Modi upediang nekam pediang laka Home Ministry ka pediang ne pediang ka khubor ka basai ka belat phai sa ka beri ni otrep kalong baka jat padiru ka jongi ka ya teli ka wai kata ka dei ka badan kam tam bat lata kata kam dei ka jingjap kanopat ka dei ka jingjap bat habang hi ya teli ngam artatin ei ruem bah ka wai ka sngi ka ktin nong mai nong pa ka jongi ka tin khasi ka jongi kan rung bek sak sak ha ka kenet ba fra ba de hang ta ba kari bat ka jai mre ka jongi kan em kan jeng rasong bat karang ba juan ti nyai khublei ya baro anru phongot ki MLA ki balalaj ha ka assembly ki bala ha ka sengi assembly jong ka tu ka dorbar thaan ki balalaj ki bala rai rangba ban pas ya ka resolution ka bala pene daw bat ka bala pene ngiu ya kari bat ka jet mriu ka jongi hakasen ka banukong ngalap bokwasi jongi unterwa daladi banwan yasno hakano kano karali mensuang ihap penpena mensuang ihap khot harai menta nganon kwa banjir kerteng hanrai kibobon kibamar sentip baka KS kanwan po dali daladi kiwan kelut mensim banwan yasno tilang kata kalau dia lupa kejing job nama belai kejing yakun kebae tam kalau kumdo pin yakun kelatrang kajat penru kejongi keladon hok banyo penrung ya ketin kasih kena ke bapra bangingatkan bakari India kan respect kari India kan buram ya kata kentang ya wai ngasyakwa ban mau ya kari India tangkum ni nalai teli kiktin kibelarung hak kernit kebapra nadong sethi lami ngi kaktin asam kebelayo nadu besnang kaktin manipuri karung naoblei kirangba manipur kiwan bansha thangan hang tei po indiang git kisong jil khat sau khat san singi ko sarkar India pikwa bayaka second edition jongkata kan repeat hak jat nru khasi kabar kaktin bodo karung hak kendit kebapra nakadau jong kiseng leno hato pikwa bakani kejing kelut kejong pi kan pini ibiang ya kiseng leno ni hijit ban buram ya ke assembly kabada kelendi kapas da ke resolution kata kadai karai kejong pi kejait beru kejongi kalalong kebalakre banjit ya kitu ke arteli kelenti kaktin kaktin kumlai sibun si ajar ngo ngadai ngam dai kun nyotrep ngadai boy ngam dai kun nyotrep baro ngimla banlen ya kaji sha bangi dai ki kun kiksiu jong un nyotrep kaba khado khatwai ngakentu ngaperta ya phi baro ban snobha ki somla kirangba wat ki balatemen ro ki balang dan kapto kene opor banle nakabenta kajat benreo kene kalong kajing khot ndai ban khmi len ti than baki we kin yarap kin yale nakabenta jong phi nam ta jonga hanrai mangi da kaji tali ngen yale nakamta kajat benreo bat ka we ni kimat bakong san kalong ban penurlong ya kajing dawa ya ka tien khasi po ka khnit ka bapra ni dawa menta ngilakiran menen yang ba ki national media ngimyo kadon kajing yang i nomor ban wanra ki national media andrai menemen met baro simet ni tresitom i kong Olivia i bari joint coordinator i Dr. Marba Khamdej i ba Professor Kes Long Kendri ni syong baro simet ni kontak lut kat bayo ni lum ki phone number jo ki national media baro bat menta ka sngi shrek ki pilot ban sngap ya ka